Ka jingïalehkai shibit da miet kan dei ka jubab kaba khatduh na ka bynta kine ki ri ban ïoh rung sha ka FIFA World Cup 2026 napoh ka dewbah Europe. Ka jingïalehkai final ha ka playoff ban ïoh ïaknieh rung sha ka FIFA World Cup kan dei shibit ka kylla step ha ka por 12:15 AM, ha kaba ki don phra tylli ki team, hynrei tang saw tylli ki sa ïoh rung sha ka FIFA World Cup 2026. Bad kita kin long tang kiba jop na pdeng jong kine. Ka final jong ka UEFA playoff napoh Europe kan dei hapdeng ka Italy pyrshah ïa ka Bosnia and Herzegovina, ka Sweden pyrshah ïa ka Poland, ka Czech Republic pyrshah ïa ka Denmark, bad ka Kosovo pyrshah ïa ka Turkey. Bad lehse don na pdeng jong phi paralok kiba kyrshan ïa kine ki team, sngewbha ban sakhi hi da la ki jong ki khmat shibit ha ka por 12:15 AM. Khublei shibun.